Presiden jong keseng Voice of the People's Party VP uba Aden Milar Basaimoj. Ulapan syai, bat ulapan pai ketin, ya keseng HNLC, kabalangan berngem ban penyap ya kinoilam jong keseng Voice of the People's Party VP, alor kejing tung yau acting sim, ha ke hima soram. Nakaliang jong ba Aden ulong, ba kamdai keseng HNLC kaba pa ya ka Voice of the People's Party VP ban sensyara po ke HDC, handroi kita kipai ba. Bat shu ulong ba lada kini kejing berngem penyap jong ke HNLC ya kinoilam jong keseng VPP bat kum juru ya kum presiden jong ke parti lada kan wanra ya kejing mentoy ya kipai ba jong ke jela ukloi ban long nyaknya nak benta ka jingbit jingbiang jong kipai ba jong ka jelahi parok kawai. Voice of the People Party kadap na kejing kilit ka bakraw habak yoi ya ka jingberngem jong kaseng HNLC ban penyap iki nongelam juga parti kebalami hakila pathai kapor kum ka parti iko ban pendem juri ya ni jingberngem penyap jong kaseng HNLC iko aro ban ohani badi upai ba boleh ji ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kum ta ka HNLC kam lan hopan tuklar ke trekam ka hapot district council ni dong upai ba ban bread ini hapot district council lalu siapa kerja terekam kerja kalau persyak ika panggil ila keluar yo pai papi ni ko aro banong ni bani tip hiru ya kerja shisha ba kidan siwon ki kendong ki kembang haki hima pada kerja terekam juga hima bat kumbagalo kidan siwon ki kendong ki kembang haki hima sora bat haki kerja terekam apa hima sora Voice of the People Party kabaran ya kecing tumpuan nara ya kan sinsha ka kharar ka bakoi dan kishong ki thau ki hima bada ka jela ka koi habang ni ka bol ka badi pek mi ki kishong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai ba banum le kirki ya kanunu ka kam ha ka bidi ba ka kam sinsha ka kharar ha kishong ki thau lani ha ki hima namar ka thong ba ka jikwa ka jikalo ban ra ya ka sinsha ka kharar ka bakoi ha ka jela hi ba koi ni sluto ya ka bagi dia balik bat nyen le ya ka bagi dia balik kum ka parti na kwaro ban ong ka bor bala da kata ka chi penyap ka jole Chelsea yang iki nongelam bat kum ju ya nongelam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka bian ka shong su ka shong sai ka jishan ba ka jimen to ya ka chai rio nalo ba kroi ba no lang kanya naramta ka jimen to ya ka chai rio batnya ko aru ban ong ngani ka po ka bamenta kani ke jimbangem jong ke HNLC kana ka kabu ka ba kraw ya kito ki ba don be jingtu ka basni ni ki nongelam jong Voice of the People Party te komda ke HNLC kana ma ban like na ka jingkit ki na ne ban sakho ya rigi la ka don kono ko jingja ka basni ni ki nongelam jong Voice of the People Party mat kumu nongelam jong Voice of the People Party nga ko aru ban penbao badin jomari ke jingre ngan muat kila jira na ki bor pule na ni na ka bor sarkar manate baka jinge ka ja show play pangala shari ubro non thawo chunga wat kuma David Wong shisha la ya ka them ka senyo ka jiya nganom sheting ni ka basi ama me don rikat na me batna u dindu bon shalu jome ki pen tinen ni na aro ke tinen ka baskan mangim don ka no ka jitu ka basi pusha ela ka jong jek menri idan tanda jinango banon ra ika lawai ka bashina iki nong di ki mandi ki aron simon ki jikli banga ko aban kli ke Chelsea ringan nong tre aban kli ka por dan tang akli banga ko aban bu iki jikli ke ika jingko aja ka sege Chelsea atau ka sege Chelsea ka ko aban pen pai biang ka sen Chelsea hagani ka jela ka ju bat baga Chelsea ka ko aban in line no nagari India kini ki long ki jikli ki baga Chelsea kan hapan batai shai shei pai ba tinggal kentu iki papa makin dia ban Redmond Sin kum kino ngelam juga parti ila ma sibon ki jing maki por ki pemuncul de ngenum penan dia banyak kan dengan nongrim ke bebek kemudian namta kino din ki mandi ki kini kalau ki pensyai ki makan ban pensyai ha ki dia ban ki penyak jangan seng Chelsea yang iki ngelam ban kam tam presiden jong parti ko